Haba persyang ban pule bat banwat syapang gari Israel ngin selap bagadai gari jong kitma. Namar haga jingya lenti jongka kadap tang daga jingile tma suda nadu hendai kapor usim David kat adu menta kanega Israel kabun setang ka jingile tma. Bat katma kaki dai namar babun kiri jongka purthai khamtam kiri Muslim ki kwa ban penduk jaj ya ki jaj ban riujeu ha Israel. Namar bakim kwa bagi jiu kin roi ha kapurthai. Kumta nakata gadau kawan rakbun ki tmai kari Israel bat ki wepat kiri jong ka perthai. Tungin yasap hadu bakut jong gani ka video ha kabangan wanra kindiat ya ka tma Israel bat ki we kiri jong ka perthai. Ladangi pule naga Bible ru ka yatu yengi baya gani ka kerteng Israel lapen kerteng pura da ublaihi om balajer kerteng mano-mano. Hadien ba ublai ulapen kala kerteng ya u Jacob sya u Israel. Sayo e gani ka kerteng jong kari Israel. Ka kerteng jong me kalong u Jacob te an om khat shu ka kerteng jong me u Jacob Henry u Israel ong ka Genesis lai posan. Kumta la khat Israel hadu kini kisni menta. Kane kan kadai kata ka pateng Abraham u Ishak bat u Jacob balatip Israel hadu kini kisni jongi menta. Ka jingshun ya kane ka pateng Israel kalong nadu bat sedang hi hadien ba ublai ula kerku bat ula kular. Hau Abraham leng baki pateng jong u. Namar ublai ula kular berula jid ya gajat benriu jeu bat ya kari jong ki ka Israel. Namar ublai ula dak temu lepa nadu basdang nadu bam cukut ban pa ya la ukun ba marwai syakne ka perthai leng bagane gajat benriu jeu. Bat ula jid ru ya ka Israel bat ya ka Jerusalem kum ka pedang jong ka perthai. Kumta haba pai syaki tma jong ka Israel. Ngin syam naduk ka tma u David baru Goliath. Ban yale tma ya ke Israel ban penyap bat penduk jaj ya ki nasla jong ka perthai. Ban naduk ka te ka por ter shiter ka jingsuk kamdon ha ki jeu lane ha kane gari Israel. Ki Israel ki yaj na ka pateng syaka pateng tangleng ba ki tma suda. Kumjuru naduk ka khat khandai spa arpau edi. Kaladon ka jingya gaja ki jeu bat ki Arab lane ki Muslim. Nang ta hakakat kendai spa arp kendai kadon gajing ya gaja bat ya penyap hi. Haukat kendai spa lai penriu hadu kat kendai spa lai kendai kadon gatma hapedeng ki Arab bat ki jiu. Nang ta hau kat kendai spa lai kendai hadu saupusan u Adolf Hitler ula penyap kumbah riu milian ngut ki jiu. Hadin kat kendai spa saupusan ki jiu ki layo biang ya ka Israel. Nang ta kat kendai spa saupunyo la yakhi biang ki jiu bat ki Aram. Ka UNO kemut ban penbet baka Jerusalem kan long kan nong ba ki jat benriu lane kum kata ka international city Henry ki Arab ki la kentai kumta ka kendai spa sapu pra ka kat sautrik me ki British ki lami na Israel ki jiu ki la penbena independent state ya ka ne ka ri Israel ha senam ka kendai spa sapu pra la her tma ya ka Israel da ka ri Iraq Lebanon Syria Jordan Egypt. Nang ta hakakat kendai spa asap kendai lapia ya ke Jerusalem lane kata ka bangi ong Jerusalem divided bat hakakat kendai spa san penriu ka Israel kala job ya ke Egypt hapo Sinai. Hadien kata kawan seketma ka bahan riu sngi ya ka santrik ujuan ka kendai spa nriu pohnyau bat ka Israel kala yo ban kurup ya ka Judea, Samaria, Gaza bat Golan Heights. Nang ta hakakat kendai spa nyu pulai nriu tarik Oktober katma Yom Kippur. Nang ta ka Israel kala hiatma ya ka Syria, Egypt, bat kala sany artat ya ka peace treaty. Haka kat kendai spa nyop kendai edi ka Israel, bat Egypt kila yate ya ka jingesuk, haka bakari Israel kala penpai biang ya ka Sinai, syakari Egypt. Ha usnam kat kendai spa prapau ka Israel kala penbena baga Jerusalem, east bat west, kadai ka jongki Israel. Nadu kata kapor haduk menta ki Arab lane kita kiri Middle East, ki yai pen ya kane gari Israel da ka bon sin ki persyang ban yele tma ban penduk jaj ya ka hagesnam ka kendai spa prapu al lawalam biang ya ka jingsuk a Galilaya na ka daw ki Aram hagesnam ka kendai spa kendai puwei labtai ka tma ha pedeng ka Iraq balayalam da ka USA bat ka Iraq kelas siat misai sya Israel hagesnam ar hajar ki Palestine kilawat umno ban penyap ya ki jiu. Haka ar hajan riu ka jingile tma kala long berkari Lebanon. Haka ar hajal pra ka tma kala ki berka Palestine hapo Gaza.
hajar khat katma bagi Palestin hi hajar khat sauru kaju katma kalaki biang nang ta hajar puweru barkane gari Palestin lane ki Hamas batip menta bat menta hajar pulairu katma bagi Palestin lane bagi Hamas kumta kene gari Israel gadai gari jongki thma nakapateng chekapateng kaya lenti tang da katma haduk menta ki Arab lane ki Middle East kim shong thai ki kwa pendu jat ya gajat benriu jeu na gane kesla perthai Henry Bapli kin tip ayu baka Bible kalai thu lepa ya gari Israel ba ya gajat benriu jeu kumta ya le shia le thma kiri Arab naduk kasnam gar kandai spa san phanyau hakakot khubor Jordan Daily ki ong kikti jongi kin shong thai satia tat haduk bangin da yo i ya ka jingjat jongki jeu anda ki jeu kin ja na kesla perthai ki Arab bat Muslim kin sashat kemen haukat kandai spa andriu punyau unasar uang lada katma ka ki baka Israel onyele bang bat ban penduk pendam ya ka Israel hadu kene ka sngi la yai kren ya kini ki rukom kren ban penduk pendam ya ki jeu na Israel na kene ka sla juga perthai Henry kene ka long tang jing po sniu na mar ublai ula kren ya kari Israel lada kini ki jingbu rukom ki len no na khamat jonga ong utrai kumta usumbai Israel ru undu no naka ban long gajat benriu hakmat jonga halakarta ki ei kita ki jingbu rukom ubenai kesngi ki keluarkan ong ka kitab Jeremia ka bemut ublai ong kat baki keluar ubenai kesngi kadangne asahid benang kumta ru ki Israel ki dangne hangne hasla ka perthai an amdan bala ban penduk jat yaki bad ublai ong ngalong ublai ngala keren dengan pendap ru yakah ngalatmu ngan leru ia kata ngalong ublai omdon ubakat nga haka kitab u Isaya ula keren syai ia kane haka ba ukulari kikun Israel kumta ia kaba ublai ukren kan long kumta ka Israel kan omja na keslapur thai Henry kan nang klan penban tat adu bakin itu bau Jisu ulong Mesaya jongki bar usiem jongki jeu kane baro kalong jing itu lengkan kabayat lengkat na jingwat binia kepala lum jingtep chapang ditma jongkari Israel kumjuru bala batai rengkat na kektian gejong belai kublai shibuan